Rainbow of Sounds Music School kepada nak senang Maubri Riboy District kepada perlong sisim citayo hak sisa jan Little Flower Higher Secondary School Maubri kadon bunjai tilkom hikai hak liang ka tem kaput bat karwai ka siau. Keyboard, gitar, western vocal, Indian classical vocal, kasi instruments bat kasi vocal. Kikana akibahan news nem senang kila banwan pentebit hak neg music school bat amdan jinge nagam tagi belarang baru banwan pentebit hak neg music school. Kum ka jing penkrek ban rakheya ka singi lai lut jongkari bat ha ju por banang ailat ya ki samlai lekai basketball banang yolat bani simbanta ha ki lampung lekai ba per ka dor bar sunong nongpo ha ki jing trelang bat ka sparkles basketball club ha ki sin sejan jong tayo ka ha ka santrik unailar arjar arpulai kala ban sedang ya ki jing pani lekai basketball ya ki belatip kum ka Independence Day Cup arjar arpulai kala pani lekai nak banta ki samla sinrang bat ki samla kam thei kuntup de ya ki hapred. Ya ketika jingi lekai lapan long hambadan lekai basketball jong asyong sajar nongpo. Hagini kesini sedang jong ketika jingi lekai lawan ban pli perda daw som larang pak kathan yumbri presiden jong keseng HNYF Northern Region uba Marcus Martin. Nang tah hagi jingi dan lang jong kinong ilam syonong ke syonong nongpo ki bekentup yu uba H Marwen baru uba B Kongwir. Ki kenhun ki balawan bani lekai hagini kesini sedang ki kentup ya ke kenhun brotherhood ke bala penremno ya ke kenhun kelawaj nak liang jong senrang bat ka paham sim ke bala penremno ya ke kenhun the team B nak liang jong ki kentai kum kinong sisno idon ni kita kathong bani lami kun semla kan thei basura dei tang menta ka sgi ba I phone ngan rei I juangru ya kini ki knaret mo ki ba ki sub junior ban pentebet banyo ban ra ki sakliar jo kataka lawai ban yo ban simenta ki jilakai basketball khamtam te khamtam ni bhi ki senior team jong kadon ri bhoi khamtam nim simlaong kum bagi jong ni baban kan menai la kran kam simla dei ya ka so kisah rei phili ban kran ru ya ka challengers ka ba PPD gondon nagaliam jong ki nok song jong kadon ri bhoi kamot district ka Riboy district di bandon ya ki kun sama kan thai ki bala ban yu kumpet shatesha doba jela jugi but naroba jela jugi kamot saiwe pa gino ba kata kadai go ka jemut ka jingpu jong iba tran go in khot e hangne don lang inong ilam jong sparkle ki balai ilam ti pina pos kopor nge lomba ini madan ibarat penyu apa menilakai saiwe pat ki madan ki ba he ki ba ni khmi lenti ba ni thang dik nei man komban kren bangayang hangne man pli ya kan ke perda habide pat ka independent day kop arjar apply bala organize da kini ki nongelam arkun hon kata dal barsnang bat ka sparkle aso dei bunong ba dei ka kabul ko ba ngayo penyang namar ba ngayi perlok bat ibatran kada kolong namar ba ir basno ibade mensimata kum cigas in semalai di kubesibun inge skam ba ki kun semla semrang ba kentai kinlo ki klur ba tensan ban yala menti gini gi hat gibret bani ngasap kopong jumpi ba hikai ki ban lai na kino jisnu kam tam drop sekiat ki raja ki khoini ki ba pentranya kamet ki jugi bat nangta kajingla kai sport kawan ra ru sibun aka met ka pat pi ki punyono anu ka keting ka thlai ka kon ko buron ru musung lang ban kiat tangi blocks ka kiat rei ka keting ka thlai ru kenau ka bodi bendon ka kon ko buron kata gede ka bangindon kata ka physical fitness musung lei bondong ba ni de bendon tang ka physical fitness ndai kita ka poro video bendon lut nadu ka ketirkan ka ketin khana ka kejing lam khamat habide ba kumdo ban pi ya ka kon ko buron ba ka ba khamat ru ko lamba hinlai naik tai jindi ka khamat tu Tiba snew ya kemek kapat snew lang salah. Dengan aku presiden jongka HNYF ban nta aku menusung jongka nongpo. Adi u menusung jongka neka saja ni. Asude bunong ba. Tur seprang wat ha gading ru onom selia. Tur seprang wat ha babon kidi kentian ka ipiru bonum keranden. Misutho bijinge abangi temu benjam sekiwe ki benta ki jinge ki baka angi ka mo ka engi bangin thomi ki henry lada pidon juga thom kamut pinpoi syatiar jong kanam